ka Kyrwoh no VS Rathor SP Kyrwoh District ha ka arpo pratarik nailar araja arpusan kala kedau baha ka arpo khandai tarik julio arajar khatnyo la yo jing tip hanongpo police station ba laingot kibriye ki bakerteng u Mawri sing Sbishon song thiang bat u Bron prang hadin ba kilay buat kila Thombor ya laingot ki Heprit Nakajingyo jing bentip la register mukaduma persya ikite ki laingot hanongpo police station haki kendon Southpa Saupopra /Laispa Nyopun Riudi /Sunspa Khatway /Laispa Sanpusau A IPC bat ka kendon kendai in bracket G /Shipo Pokso Act bat ya ka jing toket la pen khamti haka Women Police UBSI e khadosau kabala pendap jing toket bat tap charge sheet haka arpolai tari urisau arajar khatnyo Hadian ke jing bishar ka yeng kasari special judge Pokso Riboy district nongpo kala lap bakini ki laingot kila le ikani ka kamrunar bat kala ay yak hukum ban set patok yakini ki runar hadu shipo Snem bat ka kuna ka ba arpo hajar namar ka kam Thombor yakini ki Heprit kat kum ka kendon Laispa Nyopusau D /Sunspa Khatway IPC Ka yeng kasari kala hukum ru ban set patok ka bahenriu benai namar ka jinglet rung jubor ha ka yeng ka bayat kat kum ka kendon Southpa Saupopra IPC bat ka hukum ban set patok Snem bat ka kunak ka ba hajar namar ka jingjrong kti khlam akor kat kum ka kendon Laispa Sanpusau A IPC Nalor kini ka yeng kasari kala hukum ru ban set patok henriu Snem bat ka kuna ka ba shipo hajar yakini ki laingot namar ka jingle khlam akor ka ba amyahab bat long persaan Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habatiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka batau bha. Kam kata ika dur jingki marbam ka jingmat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki marba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya